coba keren nga chicken tian yo nga khile jadi council persang banyak keren berki atang hapoh hima menlim ya kaba ka Mawlai ka hapoh hima menlim ka Mawroh ngidon ku bakhat sau spa ngrupo sau teli gidon pasnong kedengi kenlang bat ikwe ki hima hapoh ka jikpe joka KHADC na kaliam jungi mentakasngi kum ka council lingbak memorandum bakila ai hangi ngi shim kya ya gani inum kulan kat nu ngin ai kami don lang ramba shnong ka komiti shnong lawan nak dikpor penjadon taban pensingan di program ki seng samla shnong Mawroh ki dah hikai nadu ihet belum nangelam imes dhar belai cikren mana iki naikai baro nadu LP UP LP but secondary